Paralok, ha kane ka video ngan batai phi ïa ka bynta ba ar jong ka film Headshot. Naduh ba ki pulit ki la ïoh rah ïa u Ismail sha thanat, ha kane ka por une u heh pulit u la theh um ïa u bad u la kylli ïa u, ïathuh ïa u kaei kaba la jia ha kata ka bus. U Ismail u la ong ïa uta u pulit ba u la wan sha kata ka jaka ba don ka jingjia ha kata ka bus, dei namar ba u la wad ïa ka paralok jong u kaba kyrteng ka Aileen, ka dei ka doktor na Jakarta. La ong uta u pulit ïa u, o haba kumta pat mano ba pynïap ïa kita ki briew hapoh bus? Ïathuh ïa u, u la ong. U Ismail u khlem ïathuh ïa uta u pulit bad u la kyrpad ïa uta u pulit ba un pyllait ïa u namar ba u hap ban wad ïa kata ka paralok jong u. Ha kata ka por uta u pulit u kang u la sei ïa ka wait bad u la dung ïa uta u pulit. Ynda u Ismail u la ïohi ba uta u pulit u la shah pynïap ha uta u kang, ha kata ka por uta u Ismail u la tieng bha namar ba u don ha ka jingshah teh kynjri. Te ha kata ka por uta u kang u la rung bad u la mut ban pom ïa u da kata ka wait. Te ha kata ka por u la lait bad u la ïaleh bad uta u kang. Ha kata ka jingïaleh jong ki, ha kaba khatduh u Ismail u la ïoh ban pynïap ïa uta u kang. Shuh shuh la wan sa arngut kita ki kang. Ha kata ka por ki la siat ïa u, hynrei u Ismail u la lait salit na u kuli, ha kata ka por u la ïoh lad ban ïakhun bad ki. Ka jingïaleh jong u Ismail bad kita ki kang ka long kaba jur bha haduh katta katta. Te ha kaba khatduh u Ismail u la ïoh ban pynïap ïa baroh ar kita ki kang. Katba ka Aileen ka dang don ha ka jingshah set ha kita ki kang, u boss jong kita ki kang uba kyrteng u Master Lee u la wanrah ïa kata ka khynnah ban set ïa ki ha kata ka kamra. Te ha kata ka por u Master Lee u la ong ïa ka Aileen, ma pha dei uba ïada ïa u Abdi. Te ka Aileen ka la kylli ïa u Master Lee, uei uta u Abdi? U la jubab, u Abdi u dei uta u briew ba ka ïada, ba ki ju khot ha ka kynhun jong ki ha ka por ba u dang don ha ka kynhun jong ki. Te ha kata ka por u la phone sha u Tejo. Katba u Ismail u dang pyrkhat ïa ka jingïadon bynta lang jong u bad kita ki kynhun, u la bitar bad u la babe ïa ka jingïadon jong u. Te ha kata ka por u Ismail u la ïohsngew ïa kata ka phone ba phone u Master Lee ha u Tejo. Ynda u Ismail u la receive ïa kata ka phone, ha kata ka por u la ïohsngew ba u Master Lee u la ong ïa u Tejo ba un ym pynïap ïa u Ismail bad ban ïathuh ïa u ba ïa ka kynthei jong u ki la don ha ka kti jong ki. Te ha kata ka por u Ismail u la kren ïa u bad u la ong, ma nga dei ba kren, nga don hangne bad ngan sa wan noh. Te ha kata ka por u Master Lee u la ong ïa u Ismail, Abdi, me dang kynmaw em ïa nga? Ma nga dei u master jong me. Te ha kata ka por u Ismail u la kyrpad ïa u ba un pyllait noh ïa ka. Master Lee ha kata ka por u la ksih ïa ka Aileen bad u la track ïa ka location jong u Ismail. Te ha kata ka por ynda u Ismail u la ïohsngew ïa kata ka jingïam jong ka Aileen, ha kata ka por u la bitar bad u la leit bud bud ban ïarap ïa ka. Katba u Master Lee u dang ksih ïa ka Aileen, te ha kata ka por ka Aileen ka la sei ïa ka kanshi bad ka la dung ïa u da kata ka kanshi. Te ha kata ka por u la bat ïa ki kti jong ka bad u la sei ïa kata ka kanshi na ka met jong u. Bad u la ong ïa ka, wat da ka long ka doktor ruh ka khlem tip ban dung hangno ba un ïap. Te ha kata ka por u la pyllait bad u la set ïa ka ha kata ka kamra jong u. Katba u Ismail u dang ïaid lynti, u la poi ha kawei kata ka khlaw, u la ïohi ïa ka tyllong um. Ha kata ka por namar ba u la slieng um palat, u la tong um hynrei u khlem ïoh. Katba u dang peit ïa kata ka tyllong um, ha kata ka por u la kynmaw ba u ju ïashoh bad kita ki para khynnah ha kata ka tyllong um ha ka por ba ki dang ïaleit training ha ka kam ïashoh. Katba u dang pyrkhat hangta la wan u Besi, ha kata ka por u la ong ïa u, me dang kynmaw em ba ki la shah bret ha kata ka tyllong um ha u master jong ki, haduh shatei ïa u khlem bam khlem dih, dei tang na ka daw ka um shibit, baroh kita ki para khynnah ki la ïashoh bad ki la ïap, dei tang sa ma ki arngut kiba dang im ba la pyllait im da u master jong ki. Shuh shuh u la ong ïa u Ismail, ki la shah hikai ha u kumno ban nang ha ka kam ïashoh bad kumno ban pynïap para briew. Te naduh ba ki la im ha kata ka lynti, ki la im sha jngai na ki kmie ki kpa jong ki. Te u Ismail u la ong ïa u, haba me sngewthuh ïa kata, balei me dang ïadon ryngkat bad u? U Besi u la ong ïa u Ismail, shisien ba u la jied ïa kata ka lynti, u la kut jingmut ban ïaid ha kata ka lynti ha ka jingim jong u. U Besi u la kylli ïa u Ismail, haba um kwah shuh ban ïadon ryngkat bad ki, balei u dang wan sha kata ka jaka. Bad u la ong ïa u ba haba un leit phai noh lada u dang kwah ban im. Ha kata ka por u Ismail u la ong ïa u, lada ïap ne im ruh, um lah ban leit phai khlem da pyndep ïa ka jingkwah jong u. Te ha kata ka por ki la ïashoh. Ka jingïaleh hapdeng jong ki ka long kaba shyrkhei bha. Te ha kaba khatduh u Besi um lah shuh ban ïaleh bad u Ismail. Te ha kata ka por u la leit bad u la ïap noh ha kawei ka rud duriaw. Ynda u Ismail u la bud dien ïa u, ha kata ka por u la ïohi ïa u ba u la ïap. Te ha kata ka por u Ismail u la babe namar ba u khlem mut ban pynïap ïa u. Te hadien katto katne por la wan ka Rika, ka la siat ïa u bad u la leit phet rieh. Katba ka Rika ka dang wad ïa u, ha kata ka por u la shim ïa u jiap, u la bret ïa ka da uta u jiap bad u la ïoh ban knieh ïa ka pistol jong ka. Ha kata ka por u la kylli ka Rika shano ka Aileen bad u la ong, ïalam ïa u sha ka, ïoh un siat na ka lada kam ïalam ïa u. Te ha kata ka por ka Rika ka la ïaleh pyrshah bad u. Ha kata ka jingïaleh jong ki, te ha kaba khatduh ka Rika ka la shah dung namar ba u Ismail u kum shu bakla, ka wang ïa kata ka tari, u khlem mut ban pynïap ïa ka. Te ha kata ka por u Ismail u la isynei ïa ka Rika bad u la babe ïa ka jingleh bakla jong u. Ynda u Master Lee u la ïohi ba u Ismail u la phone ïa u, ha kata ka por u la ong ïa u, u la kynmaw ïa kaei kaei baroh kaba u la ong, kan sa don kata ka jingïapynïap hapdeng jong ki. U Ismail u la ong ïa u, hooid kan sa don hi mynta, lada ïap ne im ruh kan sa paw hi mynta ka sngi. Bad u la ong ruh ïa u, kumba u la siat ïa u da u kuli, ma u ruh un mad ïa u kuli. Te u Master Lee u la ong ïa u, hangno u don, bad u la ong balei um wan ha ïing jong u. Te ha kata ka por u Ismail u la ong ïa u, u la don lypa ha kata ka ïing jong u. Te ha kata ka por u Master Lee u la phah ïa ki kang jong u ban leit pynïap ïa ka Aileen. Te ynda ka Aileen ka la ïohsngew ba don ba wan, ha kata ka por ka la phah rieh ïa kata ka khynnah rit. Ynda uta u briew u la wan, ha kata ka por u la mut ban bat bor ïa ka Aileen. Ha kata ka por ka Aileen ka la ïakhun bad u. Kata ka khynnah rit ka la shim ïa ka plate bad ka la tyngon ïa u ha ka khlieh jong u. Ka Aileen ka la ïoh ban shim ïa kata ka suloi jong u bad ka la siat ïa u. Te ha kata ka por ka Aileen bad kata ka khynnah rit ki la ïoh lad ban mih na kata ka kamra. Katba ki dang ïaid suki suki, ha kata ka por la wan kita ki kang bad ka la ïasiat bad ki. Hadien katto katne por ha ka jingïasiat jong ki la wan u Ismail. Ha kata ka por u la siat ïap ïa ki baroh kita ki kang. Ynda u Ismail u la ïohi ïa ka Aileen ba ka dang rieh, ha kata ka por u la kren ïa ka bad u la ong, Aileen, dei ma u, wat tieng ïa u. Ka Aileen da ka jingtieng ka la mang dung ïa u Ismail. Ha kata ka por u Ismail u la ong ïa ka, Aileen, jai jai, wat nym tieng ïa u. Ha kata ka por ka Aileen ka la ong ïa u, ma me ruh dei uwei na pdeng jong ki, me long ruh kum ma ki, thik kum ma ki. U Ismail u la ong ïa ka, hooid ka dei ba phi ong. Kaei ba u la ïaleh ha kata ka por na ka daw ban ïoh ban lait na ka kti jong kita ki briew. Shuh shuh u Ismail u la ong ïa ka Aileen, kumba phi la ïada ïa nga mynshuwa, nga la lait na ka jingïap. Te mynta ruh nga donkam ka jingïada jong phi. Te ha kata ka por ka Aileen ka la sngewthuh bad ka la kynmaw ïa u Ismail. Ha kata ka por ka la ong ïa u, dei u Ismail. U Ismail u la ong, hooid. Te ha kata ka por ka la kdup ïeit ïa u. Hadien katto katne por la wan u Master Lee. Ha kata ka por ki la ïashoh. Ynda u Master Lee u la ïoh ban pynkyllon ïa u, ha kata ka por u la ong ïa u, ma nga dei u kpa jong me, mem tip ban burom ïa u. Bad u la ong ïa u, shano ka Rika, me la dep pynïap em ïa ka? U Ismail u la ong ïa u, hooid ka la ïap lah slem. Te ha kata ka por ki la ïashoh. Te katba u Ismail u dang don hapdeng ka jingïaleh, te ha kata ka por la wan ka Aileen bad ka la ïarap ïa u. Ha kaba khadduh u Ismail u la ïoh ban pynïap ïa u Master Lee. Te haba ka Aileen ka la ïohi ïa u Ismail u la mynsaw jur, ha kata ka por ka la ïam haduh katta katta ba ka la sngewsih ïoh un khlad noh. Te ha kata ka por ka la ong ïa u Ismail, wat ïeh noh ïa nga marwei. Te hadien katto katne por ïa u Ismail la pynkit ïa u sha hospital bad u la ïoh jingsumar. Paralok, katto kane ka video ka la poi sha ba kut. Kane kawei nga kwah ban ong, lada ngi don shisha kata ka jingïeit ba shisha ïa u ne ïa ka briew, dei tang ka jingïeit kaba lah ban pynsngewsih, kaba lah ban pynmong ïa ka mynsiem jong ngi. Dei tang ka jingïeit kaba lah ban pynmynsaw bad kaba lah ban pynduh ïa ka jingim jong ngi. Dei tang ka jingïeit kaba lah ban pyntngen bad kaba lah ban pynkmen ïa ka mynsiem jong ngi. Hynrei lada ym don kita baroh, ka jingïeit ba shisha kam don jingmut ha ka jingim jong ngi ki briew. Katto kane ka video ka la poi sha ba kut. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe khnang ba phin ïoh shuh shuh ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun.